Haga jingle kai FIFA World Cup ka bahap haga group C bat ka badai ka jingle kai ka bakhaddu nagani ka group ka Argentina Persia ya ka Poland. Kani ka jingle kai ka bakong san bha nagbenta ka Argentina bakan job ya kani ka jingle kai khnang bakan yorung syaka round of 16. Bat kumjuru kala banlong ka jingle kai ka bakhaddu jong Lionel Messi baru Angel Di Maria haga jingle kai World Cup lada ka Argentina ka ya khai lani ka syak penlim ha ka Poland. Agar ni jingle kai ka Argentina ka yele kai khamha ban ya ka Poland aga bakala yo adu nyau peu 100% ka position kat baka Poland ka yo tang arpen riu persen ka position. Bat ka Argentina ka yo adu khat arteli ki shot on target baka Poland ka claim yo wa tang ka weru ka shot on target. Aba pai sya ka ni jingle kai ka Argentina ka yo ya ka penalty haga minit ka ba live pe kundai leng ba ka jingeram jong ka VAR. Henry ka bas new box nagbenta Lionel Messi bat kumjuru nagbenta ki nongkasian jong ka Argentina bau Messi klaim la ban penrung ia kani ka penalty. Bat hadu bukut ka kela step baru arteli ki tim ki klaim la ban penkhijat. Bat dei ha ka kela mit kata ha ka minit ka bas sau peun reu ka Argentina ka layo ban penkhijar nengkong lengba u Alista. Bat ia ka bol la penbu dau Molina. Bat dei hadin ar pewei minit ka Argentina ka layo biang ban thep ia ka gol ka ba ar ka jong ka lengba u Alvarez. Bat ia ka bol la yarapen bu da u Fernandes. Lengba kini ki ar gol ka Argentina ka lala ban penlim ya ka Poland bat ka layo ban rungsendon syaka round of 16 jong ka jingle kai FIFA World Cup mentau snem. Haka bakala don hakli du jong ka mit ya ken point haka group C. Lengba kini ki jing job ka Argentina kan ya kendu Persia ya ka Australia haka round of 16 rele kai haka South Africa jong menai Desember. Kat baka Poland kan yang kendu bat ka France haka round of 16 kabanya lekai haka South Africa jong menai Desember. Haka wei bat ka jingle lekai ka bahap haka group C ka Saudi Arabia Persia ya ka Mexico. Kani ka jingle lekai ka bajuat bah nang benta ka Mexico ban yorung syaka round of 16 bat kumjuru ka Saudi Arabia ka don kam ban job ya kani ka jingle lekai kenang bakan yorung syaka round of 16. Haka ni ka jingle lekai ka Mexico kala pen ibor bah Persia ya ka Saudi Arabia haka bakal yo dun riu pewei persen ke position kat baka Saudi Arabia kayo tang lai peu kundai persen ke position ka Mexico kayo adu kat wei teli ki shot on target kat baka Saudi Arabia kayo tang ar teli ki shot on target aga kela step jong kani ke jingle kai om don kino ki tim ke bala bat penkijar badai haka kela mit kata haka minit ka ba sau punyeu lengba u Martin ka Mexico kala yo ban penkijar nengkong haka ni ke jingle kai batang hadin san menit ka Mexico kala yo biang ban thep ya ka gol ka ba ar ka jong ka lengba ka free kick ka ba itanat bha jong Luis Chavez but day lengba gini ki ar gol ba ka Mexico ka don jinkerman bani orung syaka round of 16 jong ka jingle kai FIFA World Cup mentau snem Henry ka jing kmi lenti jong ka Mexico bani orung syaka round of 16 kala pulom no haga minit ka ba khandai peu plus san haga baka Saudi Arabia kala yo ban thep ya ka gol ka banengkong ka jong ka haga ni ka jingle kai lengba u Al Dawsari bat ya ka bol la yarapen bu daw ba hebri bat day lengba ka sigol jong ka Saudi Arabia ka Mexico ka claim yo rung syaka round of 16 lengba ka gol average wala da ka job ya ka ni ka jingle kai